kaba nyngkong na ka jingïaseng khynnah, kaban bud pat sa na ka choir. Bad na bynta ki jingainguh ngan khot i Tymmen Basan W D Chen ban pynkyntang ïa ki. klet ha jingduwai. Jisu u nongïaleh, ha u to wan aiti. U ong to wan ha nga, bad hait ba khia jingkit. Te ngan long lem bad phi haduh ba kut ki sngi. Wan shuh Trai. jubab jingduwai, u jubab jingduwai, u jubab jingduwai, hooid u long babha. Ngan ïaroh ïa u, ngan ïaroh ïa u, ngan ïaroh ïa u, hooid u long babha. Ngan ïaroh ïa u, hooid u long babha. Ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me Kynrad namar kane ka sngi kaba khraw, kaba kyntang ïa me nang ïai plie kane ka lad kynti. Ba kum ki khun ka jong me ngi lah ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ban shakri ïa me. Ba ka dei ka jingisynei Blei jong me bym shym la bam duh ïa ngi. Namar ka jingïeit ka jingisynei jong me ka ïai thymmai man ka step. Ngi ainguh ïa me namar ka snam kaba kordor kaba pynmih halor ka diengphna, kaba don ïa ka bor ban pynkhiah ruh ïa ngi met bad mynsiem, bad ba la siewspah ruh ïa ngi da ka dor ba kaba snam ka jong me ban pynim ei ki nongpop kiba jot kiba rem kiba kum ngi. Ngi ainguh ïa me namar ki jingkyrkhu kiba bun syrtap me theh shlei ka jingim ka jong ngi ko Pa. Ngi long kumne kum ngi long mynta haduh kane ka khyllipmat jong kane ka nohphai sngi, dei namar ka jingïeit ka jong me. Bad kane ka jingkyrkhu ba bun syrtap ïa me kyrkhu ngi wanrah ïa kine ki jingai kiba rit, kiba long tang khyndiat eh haba ïanujor bad ka jingkyrkhu ki jong me Kynrad. Ngi duwai ba men pynkyntang ki ba kin long kita ki atiar kiba bit ban pyntyllun ban trei ka kam ka jingpynim ka jong me Kynrad ba ïeit Jisu. Kyrkhu ïa kawei pa kawei ka kti kaba la noh sha kine ki jingai. Hooid ki jingai kiba kyrpang na ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi Kynrad ba ïeit Jisu. Ba nang ïai kyrkhu ïa ki kam ki kti ki jingtrei ka jingim jong ki met bad mynsiem ko Pa. Ba ki nang lah ban ai ym tang ïa ki jingai sha ka kam jong me hynrei ban ai ïa la ka jong ka jingim met bad mynsiem ha ka jingshakri kaba long ka jingkñia kaba im ba pynsngewbha ïa me Pa. Shi kyntien ngi wan ban buh tiar kumjuh na ka bynta ka jingïaseng khynnah jong ka balang kaba long ka per sara ïa la ka jong ka balang ka jong me. Ka lawei A Trai ym tang ïa ka balang hynrei kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi ko Pa. Men kyrkhu ïa ki khun khynnah jong ka balang ko Pa. Kyrpang na ka bynta ka jingïaseng khynnah, ki nongïalam ki jong ka, ki nongpynïaid ki jong ka baroh, men ai ka jingstad Blei. To ha kiba dang lah ban ïalam ïa kine ki khun khynnah, ban ai ka jinghikai kaba bha tam kaba long ka nongrim ka ktien kaba im ka jong me ko Pa. Ba men sei na pdeng jong ki Kynrad ba ïeit Jisu kita ki shakri kiba long ki atiar kiba radbah, kiba long ka lawei na ka bynta ka jong ka balang bad kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi Kynrad. Ainguh ïa me namar kane ka program kaba kyrpang ba ki la lah ban ïoh naduh ka sngi balang Kynrad haduh kane ka khyllipmat jong kane ka por Kynrad, kaba long ka sngi kaba kyrpang na ka bynta ki khun khynnah ha la jong ka balang ka jong me Kynrad. Ba nang ïai kyrkhu ïa ki, ki ïing ki sem ka jong ki ko Pa, ki jingpule ki jong ki Kynrad ba ïeit Jisu, ba kin san ym tang ha kata ka jingstad ba kane ka pyrthei ka ai, hynrei khamtam ka jingstad, ka jingshemphang, ka nongrim kaba skhem kaba long ka ktien kaba im ka jong me ko Pa. Ba nang ïaid na ka bor sha ka bor, ban san ban long kita ki shakri kiba im ki jong me, kiba dap u Mynsiem jong me ko Pa. Duwai ba men kyrkhu ïa la jong shakri ba men wan ïalam hapdeng jong ngi ha kane ka por. Isynei ban rah ïa ka kamra kaba haneng, pynsum pynsleh ïa la jong shakri da ka ding ka jong u Mynsiem ka jong me Kynrad. Ki kyntien, u symbai na ka ktien ka jong me uban un ïasyllok ha kane ka janmiet Kynrad. Kan long ka bor ïa nga ïa ngi lang baroh. Ngin mih noh na ka jingïasyllok kaba thiang ki briew kiba mad ïa ka jingshem mynsiem ka jingthymmai bor, ba ngin lah ban im ïa ka jingim katkum ka ktien ka jong me ko Jisu. Sngew ïa ka jingduwai, map ïa ki pop, ma shem ïa ka jingim ngi pan ïa kine baroh. Kyrteng kaba don bor kaba thiang tam U Trai, U Nongpynim ba ïeit, u jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Kane ka por ngin poi pat noh sha kawei ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet. Kata ba ngin ïoh ban sngap ïa kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi lyngba i Tymmen Basan ba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi Tymmen Basan sha kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet. Ba ngi ïoh ban leh kmen, ngin ïoh ban pyndon burom ïa U Blei ha kane ka Children's Sunday. I Tymmen Basan i dei na ka Balang Presbyterian Pynthor Umkhrah, i dei ruh i President jong ka SCC Rally. I Tymmen Basan i lah ban ym kynmaw lane ban ym ithuh ïa nga, hynrei nga la kynduh ïa i nyngkong ha ka Meghalaya Administrative Training Institute, ha kaba i la shim training ïa ngi batch 2024, lada ngam bakla dei na ka Planning Department. Te ha katu ka training ba i ai ngi, nga lah ban sngewthuh ba i long briew ba shemphang ba stad ha ka subject, ha ka department kaba i don. Khublei shibun, Tymmen Basan. Te hashwa pat ba ngin ïaid shakhmat ba ngin ïoh ban ïohsngew ïa kaei U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi ha ka janmiet, ngan khot ïa ka Praise and Worship Team ba kan ai katto katne tylli ki jingrwai, bad hadien kata i Tymmen Basan sa shim ïa ka bynta ka jong i. Ngi don lang kumne ha kane ka sngi, kum shi ïing shi sem, kum shi family, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla bad kumjuh ki khynnah, ha kaban ïaroh bad ban ainguh ïa U Blei ïa ka jingbha ka jong u, ïa ka jingïeit ka jong u, bad ïa ka jingkmen ka jong u kaba u u la ai ha ngi. Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab ka jong u Isaïah ka lynnong kaba 60 ka ïathuh ka ong, to ïeng, to tyngshaiñ, namar ka jingshai jong pha ka la wan, bad ka burom U Trai ka la mih ha pha. Bad nga ong ma shisien, to ïeng, to tyngshaiñ. Kyrpad ngin ïeng lang ha kane ka por, ngin ïa rwai lang kane ka jingrwai kaba baroh ngi ïa nang, kaba ong tyngshaiñ ong Jisu. Ka jingrwai na ka kot jingrwai, ka jingrwai kaba 596. Sngewbha ngin ïeng lang baroh. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ, tyngshaiñ ber. Kum sharak rit mynmiet, jingshai ka la her. Ka pyrthei ka la dum, phi to tyngshaiñ. Ha ka ïing ka jong phi, khlem sngew lehraiñ. Ngi rwai lang shisien ka dkhot kaba nyngkong, ong tyngshaiñ ong Jisu. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ, tyngshaiñ ber. Kum sharak rit mynmiet, jingshai ka la her. Ka pyrthei ka la dum, phi to tyngshaiñ. Ha ka ïing ka jong phi, khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ ki jong nga. Lada phi man jingput, kata ngam sngewbha. Na bneng ngan khuid, la phim tyngshaiñ. Ha ki shnong ki jong phi, khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu, ha ki shnong kyndong. Bun jait ki jingsniew, shisha ki ker sawdong. Pop kyrduh bad sngewsih, phi to tyngshaiñ. Ha ka ri ka jong phi, khlem sngew lehraiñ. Shu bynta ban shisien dkhot kaba lai, ong tyngshaiñ ong Jisu. Tyngshaiñ ong Jisu, ha ki shnong kyndong. Bun jait ki jingsniew, shisha ki ker sawdong. Pop kyrduh bad sngew tu te jai. Ha ka ri ka jong phi khlem sngew lehraiñ. Ngin rwai lang ka jingrwai kaba 608. Ki khynnah Jerusalem, kyrteng Jisu rwai shitrhem. Ki khynnah ba mynta ruh ki rwai ïaroh ïa kajuh. Sngap, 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 ki khynnah ki ïarwai. Sngap, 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 ki ïaroh khlem dawai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ïa U Trai. La hikai ban ïeit ïa U Trai, ban pule ka ktien khlem wai. Lynti sha bneng dei ban ïoh, burom ai sha U Blei baroh. Sngap, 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 ki khynnah ki ïarwai. Sngap, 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 ki ïaroh khlem dawai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ïa U Trai. Bat rit bat khraw baroh lang, ki rwai lem ki sur ba bang. Ryndang ba sngap ki pynjam, Hosana kiba jrong tam. Sngap, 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 ki khynnah ki ïarwai. Sngap, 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 ki ïaroh khlem dawai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ïa U Trai. Rwai sa shisien. Sngap, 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 ki khynnah ki ïarwai. Sngap, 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 ki ïaroh khlem dawai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ïa U Trai. Jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ïa U Trai. Nga kwah ba tang ki khynnah ha kane ka por, lada phi don hangno hangno ka jaka, ngin rwai lang sa shisien, sngap, sngap, sngap. Baroh ki khynnah kiba don ha kane ka por, ngin rwai lang. Sngap, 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 tang ki khynnah, ki khynnah ki ïarwai. Jam, jam Hosana, jam Hosana, jam Hosana ïa U Trai. Na bynta burom Blei, sngewbha ban shong. Good afternoon. Good afternoon. Ï dang samthiah ma dei. Dang samthiah. Phi la dep bam ja ne em? Oh, te ka daw la samthiah. To ong sa shisien. Good afternoon. La kham peit mat khyndiat dei. Te kane ka por nyngkong eh i chairman iba ïalam ïa kane ka jingseng, iba long ruh i chairman jong ka jingseng khynnah, ki nongkitkam jong ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Pohkseh, ki dkhot komiti jong ka jingseng khynnah, hooid ryngkat bad ka jingseng samla ruh. Nangta ki don hangne haduh i pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang, ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki hynmen ki para jong nga, kyrpang hooid ki kmie ki kpa kiba long ki nongai mynsiem, bad ka jingkitkhlieh ka jong phi ruh ba phi lah ban ïadon ryngkat ha kane ka por kaba long ka jingïaseng kaba kyrpang na ka bynta jong ki hep ki barit. Kyrpang eh na ka bynta jong phi ki hep ki barit kiba nga ju sngewtynnat ban ïadon ryngkat man la ka por ha kano kano ka jaka ka balang ruh bad phi ki hep ki barit. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Nga wanrah ka jingai khublei ruh na ka balang kaba nga don, na ka jingseng khynnah kaba nga don, kaba ngi ïadon lang hapoh ka shatri jong ka SSC Rally, na ka JCS Pynthorumkhrah. Bad nga wanrah na ka balang Pynthorumkhrah, ka balang Presbyterian Pynthorumkhrah, kaba nga lah ban ong kaba ïalong border bad ka Presbytery ka jong phi. Ngi ïalong border bad ka balang ha Nongmynsong hangto. Te bad ngi sngewjan bha hi ruh. Te hooid na ka ïing ka sem ruh nga don iwei i lok iwei i khun. Te U Blei u la kyrkhu ïa ngi bad ngi sngewbha eh bad ngi sngewkmen ba U Blei u don ryngkat bad ngi ba ngi lah ban long, ngi don hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Bad kyrpang na bynta kane ka por ruh kaba ngi ïoh ban shim bynta kane ka por. Hynrei ngam shym la ïoh ban wan lang, ka dei ka por ka jong i, ka dei ka por thiah mynsngi 12 baje, ka dei por thiah in thiah haduh 3 baje. Te ngam shym ïoh ban wan ïalam lang ryngkat ha kane ka por, lehse ynda la kham san kham heh da ïoh biang kawei ka por pat ngin sa peit ha kata ka por. Bad nga wanrah ruh ka jingai khublei na ka liang jong ka SCC Rally, kaba phi ruh phi long kawei na ki dkhot kiba ïa ju ïashim bynta bha ha ki program jong ka rally, khamtam u snem ba la dep. Kum ka rally ngi don ha ka jingrakhe ka jingdap 75 snem. Bad ngi la ïoh ban pynkut ruh ïa ka. Bad ngi ngeit skhem ba phi nang ïai bteng, ngi nang ïai bteng ruh ha ka jingshakri ïa U Blei lyngba ka rally. Kaba mynta ngi ïa don 25 ngut shipara hapoh ka rally. 25 ngut ngi ïa don shipara, ba ka dei ka family kaba heh bha mo, ka longïing kaba heh bha, 25 ngut. Bad ngeit skhem ba U Blei u nang ïalam. Bad ha kane ka snem kaba mynta ngi sngewkmen ruh ba ha ka liang ka rally nga long president barim ha kine ki ar snem kiba la dep. Mynta u snem ha jingshisha mynta u bnai January la dei ka por. Lehse to ki don ki jingïapynbeit bad kiwei ki nongkitkam. Maybe lehse ha u bnai February ngan hap ban aiti noh ïa ka kam ha iwei hi na ki dkhot jong ka jingseng khynnah jong phi. I Mister Sandrew Syiem in sa bat kum u president jong ka SCC Rally pat ha kane ka snem ba mynta. Bad ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad phi kum ka jingseng khynnah baroh kawei. Te kane ka por shah ïa nga lehse i Mister Chairman, nga kwah ban kren kham teng teng napoh ba kham sngewjan bad phi ki hep ki barit. Bad nga ngeit skhem ba phin ym sngew ei ei. Kane ka dei ka sngi ba kyrpang bad nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta ka balang ruh kaba la shah, nga lah ban ong hooid ka dei ka jingpynbeit ka Presbytery katkum ka jingsngewthuh. Hynrei ryngkat bad ka balang ruh kaba ai lad ïa phi kum ki jingseng khynnah ban ïoh ban rakhe kane ka Children's Sunday. Bad ngeit skhem phi la don kiwei ki program lypa ha kane ka taïew bad kum ka jingsngewthuh ba lehse naduh ka por Christmas phi la don lypa kiwei ki program ruh. Bad ngeit skhem ba U Blei u la kyrkhu bad mynta phi ïoh ïa kane ka sngi ba kyrpang. Te bad kumta nga lah ban ong lypa, nga pan map ba ka khubor kaba nga kham, kaba pynkhreh ha kane ka por ka long kham kyrpang ïa phi ki hep ki barit. Na kata ka daw nga ong ngi hap ban peit mat bha mo. Ngin ïa sngap shah shkor ktien jong U Blei bad hooid lehse kan long ruh ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kiba la kham san ruh kumjuh. Te kane ka por shah ïa nga i Mister Chairman ngan ïa na tynap po. Te ha kajuh ka por, katba nga nang kren kein, nga kwah phin ïashim bynta lang, ka long em? Phi kular ban ïashim bynta lang? To. Ha kane ka jingïaseng kaba mynta, nga kwah ban peit sha phi la long ready ne em. Phi kloi ban leh kawei ka kam ngan phah ma nga mynta. Ngan peit ba phi long ready ne em. Kine kiba kham, kine ki khun hep kiba rit, lehse. Ngam da ong than kiba san. Peit ngan ong kane kawei kumne. Ngan ong Jerusalem, phi hap ban ïeng. Wut. Phi shong kumto em, ngan ong Jerusalem, phi hap ban ïeng. Wut. Da nga ong Jericho, phi hap ban shong. Phi ïohsngew? Leh kumno Jerusalem hap leh kumno? Jericho? La ready? One, two, three. Jerusalem. Jericho. Jerusalem. Jericho. Jericho. Jerusalem. Jerusalem. Jericho. Ei, ka mut ki long ki shah shkor ha dei. Ka mut phi la long ready bha ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por, shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïa duwai kawei ka jingduwai. Sngew? Te sngewbha ban pynbud ïa nga, te khoprit baroh khoit ki khmat ngin buh ka kti kumne. Te ngin duwai. Pynbud ïa nga mo, ki hep ki barit. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng. To ai ïa ngi ba ngi lah ban plie ïa ki shkor ki jong ngi, ba ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong me. To plie ruh ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin sngewthuh ïa ka ktien ka jong me. To plie ruh ïa ki dohnud ki jong ngi, ba ngi lah ban pdiang ïa ka ktien ka jong me. Bad haba ngin mih na kane ka jingïaseng, ngin long ki briew kiba thymmai, ba la pyndap da ka ktien ka jong me. Naba ïa kine ngi pan ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Te ki hep ki barit bad ki para bangeit baroh hi kiba ïadon ha kane ka por, hooid ka theme kaba phi la buh ha kane ka sngi, ka dei ïa kane ka week hi baroh kawei ruh lehse ka dei kup ïa u briew uba thymmai. Ngan ym kren specific na kane ka bynta, hynrei nga kwah ban, ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei, baroh khoit ngi sngewtynnat ïa kiei kiei ba thymmai, dei ne em? Mynta la phi la jan long skul biang ne em? Mano ba la ïoh uniform ba thymmai? Pat don ba thied uniform thymmai. Ha u rah kti. Mano ba la ïoh school bag ba thymmai? La don ba rah. Mano ba la ïoh juti thymmai? Baroh khoit ïa kwah ba thymmai thymmai dei. Ngi sngewtynnat ïa ba thymmai bad ïa kaba rim teng teng ngim sngewtynnat shuh. Ka lah ban long ka tiar, lah ban long ki jaiñ. Ki jaiñ ruh da la rim ngi la buh sha kyndong, ngim ju sngewtynnat shuh, kwah ïa ka jaiñ thymmai dei ne em? Te hynrei phi ha ïa ki tiar ruh long kumta. Te ki don ki tiar kiba ngi lah ban thied thymmai. Ki don ruh ki tiar kiba ngi ong ngi shu renew lane ngi shu ai rong thymmai lane shu buh ka ïing ka la i rim. Ym dei ba phi pynpra noh to ka ïing, hynrei ngi shu ai rong mo. Dei ne em, ngi shu ai rong, ngi pushara, ngi ai rong bha, la i thymmai, la i tynnat biang baroh khoit. Te ha ka jingïadei ka jong ngi ruh, ïa ka jinglong ka jong ngi donkam ban pynthymmai. Kata ka dei ka theme ka jong phi, ban kup ïa u briew ba thymmai. Hynrei ha kane ka por, nga kwah ba ngin ïa phai sha kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Phi, haba ngi kren ïa ka jingthymmai, ka long ba ngi kup ïa kane ka jaiñ. Weng ïa kane, kawei ka kut, nga phong noh da kawei, nga thymmai. Te ki don ki jinglong ki jong ngi kiba rim kiba ngi hap ban weng, ki don ki jinglong kiba rim, kiba U Blei um sngewtynnat. I mei i pa im sngewtynnat. U Jisu um sngewtynnat namar ki dei ki jinglong barim, ki dei kita ki jinglong ki jong ngi kiba um sngewtynnat U Blei, ngi hap ban weng ïa kita bad ngin kup da kaba thymmai. Ha kane ka por ngi kwah ban, balei ngi donkam ïa kata ka jingpynthymmai ruh, namar ba ka don kawei ka jinghikai jong U Jisu. Mynta nga ai khublei ïa ki praise worship team ki la ïalam ïa katu kawei ka jingrwai. Nga shu kynmaw na ka jingrwai 18 namar ngi pyndonkam ha ka jingrwai 18 katu kaba 50 ngi ïa rwai mynta. Ka long kumno? Kaei ba ngi ïa rwai mynta, por ba ïa rwai praise worship, mynta dang ïalam sing expression ne praise worship team, ka jingrwai ba nyngkong ngi ïa rwai kumno? Tyngshaiñ, ong Jisu. Tyngshaiñ haei? Ha ki nongkyndong, ha ka ri, ha ki ïing, dei ne em? Te ngin ïa phai sha kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pynkhreh ha kane ka por, kata ka long kane. Ngin ïa pule lang ïa katei ka dkhot. Ngan sa poi artat khyndiat ngan pynïasoh bad ka theme ha kaba kut. To ngin ïa pule lang ïa katei, imat ne em, Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14 bad 16. Phi phi long ka jingshai ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa ka shnong ïa kaba la buh halor u lum. Dkhot 16. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi, bad ïoh ïaroh ruh ïa u Kpa jong phi uba ha ki bneng. Phi, kane ka dei ka jinghikai ka jong u Jisu ha katu ka jingïathuhkhana halor u lum. U ong ïa ngi ki Khristan kiba ngeit ha u, naduh ki hep kiba rit, ïa ngi kiba san ruh, u ong kumno? U ong phi, phi long kaei? You are the, shi rwai singing in the light, dei ne em? Shi rwai em, shi rwai? Ngi long ka jingshai jong ka pyrthei. U Jisu u ong kumno? U ong pynshai kata ka jingshai sha ki briew, ba kita ki briew kiba ïohi ïa ngi ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw, ha skul, ha office, ki ïohi ïa kata ka jingshai ka jong u Khrist ha ngi, kin ïoh ïaroh ïano? Kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi, kin ïaroh ïano? Kin ïaroh ïa u Blei, lane kin ïaroh ïa u Kpa jong ngi ba ha bneng. To, kata ka dei ka dkhot. Ba haba ngi ïakren ïa kane, ngin kynmaw ïa kane kawei. Ba u Jisu hi u ong kumno? U ong, "I am the light of the world," ong u Jisu. U ong, "Nga long u jingshai jong ka pyrthei." Ïa ngi u ong u Jisu, u ong phi, phi long ki jingshai, te ma u ong sha u Jisu, "Nga long u jingshai." Balei? Ngan sa batai phi balei. Phi ïohi ne em ïa kane? Kaei katei? Kaei katei? Kaei? Phi dang ïohi torchlight mynta? Mynta la bun emergency light dei. Nga rah da kawei. Oh, ho, sorry, sorry. Peit, ïohi ka shai ne em? Ka shai ne em? Ka shai em? Ha por ba dum la ïarap ha kane. Ha ka por ba dum ha em da ïaid kane, oh, ïaid ba heh kumne. Dam don kane te lah ban diat hapoh nala ruh dei. Dei ne em? Kaei kane? Ka torchlight. Kane ka torchlight mynta, phi ïohi ba ka meh ne ka lip ne mynta? Ka meh. Balei ka meh? Don u ei? Don u battery. La dam don battery meh ne meh? Ha? Dam don battery meh. Kaba mut ba kane ka jingshai ka wan na ei, ka source lane ka tynrai jong ka jingshai namar u don u battery hapoh. U don u kiei kitei? Battery. Sngap ha ne. Phi i, u Jisu u hikai ïa ngi u ong ba phi, phi long ka jingshai. Tang ba la dam don battery ngim lah ban shai, dei ne em? Battery jong ngi u dei u Jisu Khrist, ngi hap ban ïoh ïa ka source nangta. Ngam ong tang ïa kane torchlight da battery ruh, don mynta ngi use ïa kitu ki emergency lamp, mo, ngi ong ha ïing, emergency lantern, lada la duna ka bor ding tu, ym don, hap leh kumno? Hap charge, dei ne em? Hap charge. Sngap ha hangne ruh, ka don jingïadei bad ka theme jong phi. Une u battery ruh, ynda u la slem, la slem, la slem, la slem, u la kham rim, u la duh bor, da phi pynmeh la down battery ngi ong dei. Un ym meh shuh. Ngi hap ban thied da uba thymmai. Hap thied da uba thymmai ba kan meh. Kajuh ruh iti ki emergency lamp, da ka la lut tu ka bor mo, ba ngi la dep charge. Ka la lut, la lut, la lut, ngi hap ban leh kumno? Hap recharge ngi ong. Hap plug biang ha ka light, hap plug ba kan dap biang, ngi sa lah ban pynmeh. Phi i, ngi donkam ban recharge, ngi donkam ban pynthymmai man la ka por namar balei? Ba ngin long ka jingshai ïa ka pyrthei kumba ong u Jisu. To sngap ha mynta. U tynrai jong ka jingshai u dei u ei? Mano ba long tynrai jingshai? U Jisu. Tangba but still sngap ha. Ha kane ka janmiet nga kwah ba ngin ïa peit ïa ki nai lai tylli. Kiei kiei kiba donkam bha. To, phi kular em ban wan, ban ïa shim bynta lang bad nga? To mynta nga ong ïa phi ka meh ne ka lip ne kane? Mynta ka meh ne ka lip? Ka meh ne ka lip? Ka meh dei. To, ha kane ka por, ngi kwah ban ïa phai ïa kita ki, phi, don teng teng ki por ba ngim lah ban pynmeh. U la don battery na dong sha dong, u la don u battery ruh, hynrei um lah ban pynmeh namar balei phi tip? Don aïu re aïu. Mo? To phi lah ban wan, mano mano wan nangtu kham nadien ruh, ba lah kham nang pule wan. Wan seh, mynta phi la ong em ba kular ban volunteer, kloi. Ha wan mano mano. Wat ju lehraiñ lei lei. Ki khynnah hapoh SSC rally ym ju lehraiñ re. Kloi, mano mano, shynrang ne kynthei. Kloi? Ym don. Kloi ban pynmeh kane te, tang ban pynmeh, ym phah ei ei re. Tang ban pynmeh kane. Ki dang dei rain, to la wan. Ar ngut syndon. O, to wan sha iwei, sa wan sa iwei hadien. Wan sha iwei, sa wan sa iwei mo. To tom lei lei, ne, ngin sa wan sa iwei. To, hap ap thap kti kein ki la wan duh khmat. To pynmeh kein. Meh ne meh ne. Nga khlem pat sei battery mo, u don hangtu battery. Hau kynruh, kynruh. Don ne em battery? Don. Te hap leh kumno to, hau peit don aïu to poh. Don aïu re aïu. Plie kumto, plie kumto. Hap pynplie nga. Siap ong. Don virus. Don virus, oh, don virus. Virus aïu, hap peit mo. Virus aïu to, long ne ban kren ne. Ato kren ne, long ni mo peace, tang, please, to kren. To ong mo, ong ba, kiti bikin ïohsngew. Tum long du mic ne na. To kren. JPK. Ong biang? JPK. J? JBK. JBK. To ngin weng sha tu virus. Weng, weng, weng tu virus, weng. To weng, sa pyndait ne. To pynmeh kein, ka meh ne em? Ai noh tu virus ne. Meh ne em? Ka meh ne em? To khublei shibun, ngan sa khot ïa phi mynta next mo, sa uwei. Mo, ïa la dep ine i JBK, ap ngan sa khot sa uwei pat de. To, khublei shibun, to ngin ai ka kti, jingthap kti kein ïa kine la shlur de. JBK, phi tip dei uei? Virus aïu tei? Jingbym aïu? JBK ka mut? Mano bym kohnguh? Disobedience ki ong mo, jingbym kohnguh. Phi i sngap bha, une lada phi don une u virus em, ym lah re ban shai. Phi la ïohi ne em kumto mynta, la pynmeh, ym meh re. La don battery ruh ym meh, namar balei don uei une? JBK. Phi i ka jingbym kohnguh. Ka ktien jong U Blei ka hikai kumno, ka ong kumno? Ephesus, lynnong ba 6, dkhot nyngkong phi ong kumno? Phi ki khun. Nga sngewbha ong, phi ki kmie ki kpa to kohnguh ïa la ki khun. Dei ne em kumta? Em, shu long kumta mynta ngan sa kylli na i mei i pa jong phi. Bun bha em, ki kmie ki kpa ki shu wan ong, ni dom kohnguh ïa ki khun mynta te ym long. Hana ki dom bieit kin kawang da ka pela, pela ruh lynthai pat madan. Namar balei, bym kohnguh ki kmie ki kpa. Namar balei, naduh dang rit ruh, ai se mei lehkai tu mobile, la ong mei, em, khreh kot shuwa, la ïaid. La ïaid, dei ne em kumto? Dei ne em dei? Shi leh mynta. Ya? Ju leh. Tip sngi, don ba shi leh. Don ba shi leh. Dong i mei ap shuwa se. Wat pat peit tu TV se, khreh shuwa ka kot la jan exam. Shi leh ne kumto? Shi leh. Ha? Shynrang lei, aïu i shynrang tang la ong i mei la knieh ïa tu ka mobile phone, la pynlip TV shynrang lei, tam, kynroh hana. Mo? Bym kohnguh. Ym dei ban long kumta. Mynne ngi la i ha katu ka dkhot ba ïa pule lang mynne ruh ka wan hajuh hi, katu ka Kolosai lynnong ba 3 dkhot 20 ka ong kumno, mynne ngi la pule kata ka bynta. Ko ki khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha kiei kiei baroh, namar kane ka long ba pynsngewbha eh ïa U Trai. Sngewbha, ka jingkohnguh phi, ka jingkohnguh, lada phi pule kane ka lynnong kein, Ephesus lynnong ba 6, dkhot ba nyngkong, da phi pule tu ki dkhot ba 2 ba 3 ruh, kaba sngewtynnat ka long kumne. Kane ka dei kawei ka nga lah ban ong kaei, kaba don ka jingkular, ka dei ka hukum ba don jingkular. Bad lada phi pule, balei ka don jingkular, lada phi pule 10 hukum, ka ong kumno? Mano ba lah lyndet 10 hukum, hukum ba san, ong kumno? To ong? Hukum, shi pule 10 hukum ne em Sunday school? Shi pule? Ju pule ne? Hukum ba san long kumno? Burom ïa la. Kumno? Burom la kmie kpa, nangta to pule shuh. Ba yn burom ban long kumno? Ba yn pynslem ïa ka karta jong me ha ka khyndew. Jingsubang ne. Ish. Men im slem te, mano kwah im slem? Mano kwah ïap kloi? Mano ba kwah ïap kloi? Mano kwah im slem? Don bym kwah im slem ruh dei. Nga dang kwah. Sngap bha. Kane ka dei ka hukum ka jong U Blei, ka ong ba don jingkular, lada phi burom ïa ki kmie ki kpa, phi kohnguh ïa ki kmie ki kpa, hak mo, burom kohnguh wan hajuh, kohnguh ïa ki kmie ki kpa, burom ïa ki kmie ki kpa, ka mut ba ngin ïoh im slem. Phi don ki briew em teng teng ki kwah ïap ruh, tang ba haba khatduh da la dei hi ka por ban ïap, kim treh ban ïap. U don uwei u briew sngap bha, u ong ni jynjar sat ni jingim katne katne, dang samla mo, dang dei ki 40 snem ei, dang samla rangbah, u ong jynjar palat, u ong ni ngan leh kumno ngan pynïap noh ïa lade hana. U mut wat ju leh mynta mo, long pop. U leh kumno? U leh u ong ngan leh kumno mynta hana ngan shu sdien noh mynta, ngan leh kumno mynta shu sdien. Hapoh baranda, ha dieng u sdien to tyllai. Wan uwei tymmen u ïaid lynti mynta. "Eh, baba, phi leh aïu kumto?" U sngap. "Phi shong sohpdoi ne?" U ong, "Em, phi ma nga la shu jynjar palat jingim nga mut pynïap noh lade." "Phi pynïap te balei phi teh na syngkai pat?" Ma, teh na ryndang kein. To u samla, nga la teh kein na ryndang sum ban dukut mynsiem, u ong. Phi. Da la mut ban ïap ruh, ym kwah ïap, ym don ba kwah ïap. Baroh khoit ngi kwah ban im slem. Sngap bha. Te sngap shane. Ka ktien jong U Blei ka ong lada ngi kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ngi burom ïa ki kmie ki kpa, ka don ka jingkular. Ym dei tang kata, sngap bha ngan ïathuh khana. Phi ïohi kiei kitei? Kiei kitei? Ki han. Phi ïohi itei uei? Ïa itei? I khun han, i dog. Shisien, sngap bha, ini kyrteng ïa ini i dog phi tip. Kyrteng ïa ei, la thoh kyrteng tei, pule bha. Tucker. I Tucker. Ini Tucker, i ba sait lah bha. I bym ju kohnguh kmie kpa. Shisien ni kmie em, itu ka kmie tu mynne hangtei don shipara hangtei baroh khoit, te ka kmie hangtei, la ong ini Tucker, "Eh Tucker, phin don jngi hangtu hapoh em?" I kren da ka ktien han kein. Kren, "Kwak, kwak, kwak." I leh em to. Ma. Te i ong, "Kwak, kwak, kwak, kwak." I leh em ta. Ka mut wan leit shatei kein. Phi ïohi te jingkieng, ong te ka jingkieng, wat ju cross te shi jingkieng, shatei te danger bha. Dangerous. Da phi jngi em, ong te i kmie han, "Kwak, kwak, kwak, kwak." Ong ta, ka mut jngi tang hangne, ong. Te ini i Tucker pat de, namar ba kham sait lah, ha kawei sngi leit jngi sha shiliang shatei, shi jingkieng, ïohi tei, i na mut ba dei u maw. Na mut ba dei u maw em. I la kiew te jrong maw, i la kyrbeid ni, i la thait la jngi. U la kynther ki sner kumto mo, i la kynthih kumto, i la jom, la jom. I rwai man jom, jom, jom into the light, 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 la rwai te. La rwai mo, i la subang. Jia i tip. Utu ym dei u maw. Dei u ei? Dei u ei? Crocodile. Ni crocodile mar shu sngew ba u don ba kynthih ha met. Sho, sho, sho. La leh tu crocodile em. U la mut bam ini Tucker. La mut bam, la ang ka shyntur kumto, ong da hap te Tucker ha um ngan beh ngan bam. Ha mar te ka por, ini kmie pat, kmie jong Tucker la khot. "Tucker!" La khot, "Tucker!" I khot mo. Ini pat la ong, "Help, help!" La ong ti Tucker shatei hapoh crocodile. La don ha met jong crocodile la tieng. La kyiuh, la kyiuh. La long kumto mo, la tieng. Ha te ka por, at the right moment mo ong, ha ka por ba biang bha ini kmie Tucker i ïoh ban pyllait. Im i wan her wut wut i rah beit sha jrong iti Tucker na ka met jong crocodile. Phi i kaei ka mut ban ong, iti Tucker la, phi i la rit, i la tieng te. Kaei ka mut ban ong, balei jia i Tucker kumto? Namar ba i sait lah. Te don ka por i mei i pa jong phi ong wat leh kumta namar ba ka long dangerous. Wat leh shatu ba ka long dangerous. Wat ju leh kumta ïoh phi fail exam. Wat ju leh kano mo i mei i pa shi sneng lane ki hynmen ki nonghikai, ki nongpynïaid jingïaseng khynnah ki shu ong long discipline. Lada sait lah em, lada sait lah ka don ka consequences, ka don ka jingma kaba ap. Ïa sngew. Te na ka bynta kiba san ruh kane ka long ka jinghikai, nga shu pynkynmaw hangne u Saul u duh noh ïa ka jinglong syiem namar balei, um shym la kohnguh ïa U Blei lane u sait lah ïa U Blei. Ngan ym ïathuh ïa ka story kaba jrong, nga shu wanrah tang kata ka dkhot phi lah ban pule biang sha ïing ïa ka jingïathuhkhana baroh kawei. Ha kaba kut namar ba u sait lah ïa U Blei u ong kumno, kata ka 1 Samuel 15:23 ka ong namar ba me la kyntait ïa ka ktien U Trai, ma u ruh u la kyntait ïa me na kaba long syiem, u duh long syiem u Saul. Namar balei, bym kohnguh. Katba ki don pat ki briew kiba U Blei u kyrkhu ba kohnguh. Phi i ka jingkohnguh ka don artylli kiei kiei. Lada kohnguh ïoh jingkyrkhu, lada ym kohnguh ka don ka jingtim. U Abraham pat u la kohnguh ïa U Blei bad U Blei u la kyrkhu shibun. U Noah ruh u la kohnguh ïa U Blei ban shna ïa utu ka ïing lieng, la ïoh ban pyllait im ïa u bad ka ïing jong u baroh kawei. To, ngin kut shuwa hangta. Nga kwah iti mynne mo, i mynne ngi la ïohi ka nang meh ne em kane mynne, mynta ka meh ne ka lip ne kumto. Ka meh ne ka lip ne? Ha? Ka meh. To ngin ïa peit don virus ne em. Oh, kam don virus, la weng de itu mynne. La weng ne em tu virus mynne? La weng em? Te itu mynne ba wan, itu mynne, itu wan mynne. Ha, itu iwei shynrang mynne ba wan. Leh sini pat. To, pynmeh kein. Stay. Meh ne meh ne? Meh em? Meh, to peit biang don virus ka mut tu ruh. Don virus aïu re. To ong eh? JSR. Ong eh? JSR. Virus aïu? J? JSR. Aïu da kane style JSR. Ma? JSR. Oi ta. Ha? Oi ta. Jing, jing sarong, good. Jingsarong. To kein, weng noh tu virus kein, la meh ne em. Oi la weng, oi la weng, i la weng hi. Te i la weng ni virus JSR, to. Uni virus ni JSR i la weng, mynta la meh. Phi em, da don tu virus mynne um meh re. To, khublei shibun, ma bah, to, ai kti, ai jingthap kti kein ïa ma bah ruh. To, une u JSR, dei uei nga ong ïa phi? Jingsarong. Phi jingsarong teng teng, ha ka jingsarong teng teng ki mih lut kiei kiei bym lah long ruh em, da la sarong. Ki mih kiei kiei bym lah long ruh. Ki don kiwei khynnah em, ki don lai ngut shi paralok, leit skul, ki ïathuh khana ba pynheh te i pa la jong. Ong tu wei khynnah, i pa jong i na ba triem bha na. Na i jngi hapoh hangtei hapoh dam phi ïa em tu dam sait hangtei ba rapani. Na i jngi ïa ka dam, na tu shiliang shatei la poi shiphang. Ong ta wei. Ong ta wei pat de. I pa jong me dang jngi tang hapoh dam. I pa jong i lei jngi na hapoh Bay of Bengal, na poh Kolkata, i poi sha Sri Lanka na. Di suma. Ka triem mo pynheh, la pynheh tu mo. Une ba lai ba pli pat, namar ba um da pule kot, um da tip than geography, um tip shuh ong sa da kaei ruh. U ong tu ba lai. I pa jong phi na bym, dang jngi tang Bay of Bengal. Hana i pa jong i lei. I jngi hangtu hapoh katu tangki um em. Hana i mih na kor um hana. Oh, bym lah long shuh ruh, to ba pyn ma. Hana, te ki khynnah. Ban pynheh i pa la jong da ki ïathuh khana kaei kaei. Jingsarong. Kane ka jingsarong em, ka dei kawei na ki jinglong kiba U Blei um ju sngewtynnat. U Blei u isih bha ïa ka jingsarong, sngap bha. Peit. Ka ong kumno ka proverb. Da ka jingsarong, ka wan tang ka jingïaleh. hynrei uba pyrkhat bha ïa ka jingstad, hynrei bad uba pyrkhat bha ka jingstad ka don. Mo, sa kawei ka dkhot Proverb ka ong ka jingsarong ka leit ha shuwa kaei, ka jingpynjot. Bad ka mynsiem ba sngewmeng ha shuwa ka jingkyllon. Sngap ha. Kaba mut ba lada u briew u sarong than kan wan ka jingkyllon, kan wan ka jingpynjot. Kan wan ka jingpynjot. Phin hap na jrong shapoh. Hap na te na jrong shapoh. U briew uba sngewrit pat U Blei u kyntiew. Ki bun ki dkhot ka ktien jong U Blei ngam kwah ban pynjrong hangne. Phi lah ban pule hi khamtam kiba san. Ba U Blei u sngewtynnat ïa kita kiba sngewrit, u kyntiew suki suki bad ki poi sha te sha kliar. Ki briew ba sarong te mut kiew wut wut. Hap shapoh. Jlang. Mo? Sngap bha, ngan ïathuh sa kawei ka khana ïa phi, phin shahshkor em? Shahshkor ne em? Kane ruh ka dei shaphang ki kwak, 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 kwak hi. Sngew. Peit une u C.S. Lewis u nongthoh ïa kiba la kham san, ki ong kumno ka pride, ka jingsarong ka dei ka cancer, ka jingpang bampong ba kynja mynsiem. It is a spiritual cancer, u ong uwei na ki nongthoh ba pawnam. It eats up the very possibility of love. Ka bam duh noh ïa ka jingïeit, ïa ka jingsngewhun. Wat ïa ka common sense ka jong ngi ruh, ïa ka jingïatiplem ka bam duh kata ka jingsarong. Bad na kata ka daw ki mih ki huri hura, namar um treh ban pyndem mo, um treh ban sngewrit. Ki mih ki thma, ki mih ki jingïaleh. Namar ba ka don kane ka jingpang sarong. Sngap bha. Phi ïohi ne em itei? Ïa itei? Ha? Kiei kitei? Artylli ki han bad iwei i jakoit. Phi tip kine, ha katei ka pung em ba don hangtei. Ha nyngkong nyngkong ki wan tang artylli ki han ki don. Ki don tang artylli ki han, ki shu ïalehkai man la ka sngi. Ine i jakoit pat de, i dang wan sah hadien. I dang wan sah hadien, i wan nangno nangno, i wan. Da i wan sah hadien nangto, ine i jakoit marwei marwei shu shong ha ïing. Im don paralok, i shu shong peit tang TV. I shu lehkai tang mobile. Im don paralok, kine ki dok pat artylli kine ki han ki khot kine i jakoit. Ei, kong kong frog, i ong. Wan noh bad ngi phi, lehkai bad ngi habar, lehkai um. Oi, te i frog la sngewbang te ka lehkai um mo. Namar ki frog te ki im ha um, sngewtynnat em. Da hadien nangto, jia aiu. Katba ki nang lehkai, lehkai, la dap da ki snem, ki snem mo, ki la ïa long paralok bha, la ïa long shi dos, la ïa ïeit bha. Mo, jia aiu. Hadien ar snem lai snem, katei ka pung em katei, ka ong ka rngat noh. Ym don um shuh. Kine ki han te, kine ki han, ki don ki jait han mo, ki ong ki mallard duck, namar kine ki mallard duck, kine kiba lah ban her. Mo, ym dei ki han kiba ym lah ban her, kine pat ki don ki thap bniang kiba khlaiñ kiba lah ban her, kine ki jait han, ki don kine. Ngam tip kyrteng da Khasi, nga hap ong ïa ka han. Te, jia aiu, da ka la rkhiang kata ka pung, ym don um shuh, ki la pyrkhat leh kumno mo. Te kine ki han te, kito te ki lah ban her. Ki la her, la leit swait te iwei i han, ong ap mo, dei peit nga shano ba biang jaka. Te i han, ki la her, la her em. La peit na jrong, oh, pyllun, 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 pyllun. Oh, don kawei ka jaka ba don um, ba heh bha, don pung. I la wan ïathuh, i la wan ïathuh ïa iwei i han, i frog. Oh, shatei don kawei ka pung ba heh bha. La jngai ka, ym dei shuh ba jan, la kham jngai. Te ong ïa leit shatei. Ine i han te ki nang ban her, isynei ine i frog bapli pat in leh kumno, kat ban kynthih itu mo i frog ktok. In kynthih kat ban poi ïa i frog te phi la 10 snem sngewnan hi kein. Mar la jngai. Ani la sngewsynei i frog in leh kumno, to i paralok ruh ym sngewlong. Ki pyrkhat da ka idea. Te kine ki han ki ïoh idea, ki ong, oh, ngin leh kumne. Shim ïa uwei u dieng, kine ki han, iwei i ïeng nangne, iwei i ïeng nangne, ki dait ïa uto u dieng, ki dait kumto. Ïa, ki dait kumto, u dieng ba jrong. Te ine i jakoit pat ki ong, phi pat dait nato na pdeng. Ito i jakoit. Dait nato shyntur uto u dieng, ngin her ma ngi, ngin rah ïa phi shatei sha jrong suiñ. Ïohsngew. Phi ïohi kumtei? Ïohi ne em? Ha? Ïohi tei. Te kitei ki ong dait beit, wat pyllait. Ki ong ngin her ma ngi, ngin rah ïa phi sha jrong suiñ. Dait kumto. Da la dait. Wat ju ang ka shyntur, la ong te ki han. Da phi ang te phi la kut syndon. Ïa to. Katba dang her, dang her, dang her nangto, ki dang her na jrong kawei ka pynthor kaba, kata kawei ka pynthor kaba. U ïohi uto uwei u nongrep, u peit nangto sha jrong, kaei kitei mo, lai ngut, lai tylli. U ïohi, o, ar tylli ki han bad uwei jakoit pleng. Phi leh aïu kumtei mo, o, u la pyrkhat uto u nongrep, u ong, ish. Ni ki ba stad shisha te ki khynnah, la ong te. Te mano ba stad, stad jakoit ne stad ki han ne ba ïoh tu ka buit? Ha? Stad ki han em? Te ma ini jakoit pat iba kham sarong em? I mut ong ban ba stad ma nga, i ang ka shyntur ma nga, i ong. Mar shu ong ma nga, i hap shu ong, i hap shu ong. I hap shu ong, la kdiah bad shyieng syngkai, kdiah bad shyieng kti, la shu long kumne. La fracture. Namar balei? Ba jur ka jing, aïu? Jur ka jingsarong. Nalor kam dei ka idea jong i ruh. Mut shu kwah kam try. Ki la ong kitu ki ong wat ju ang ka shyntur. Itu pat jingsarong, mar shu ong ni nongrep. Ish, ka idea jong no, na ma nga, i ong, jong nga, i ong. Hap noh shapoh. Kata ka dei ka jingsarong. Phi khynnah, u bymman ruh ïa ngi u leh kumta. U Soitan kein da u kwah pynhap ïa ngi em, u shu leh kumta, u pynsarong, pynkhylloo mo. Ba khadduh pynsa ong ma nga, ma nga, ha kata ka por u Soitan u pynhap ïa phi shapoh. Bad kynmaw U Blei, nga ong ïa phi, u isih ïa ka jingsarong. U Blei um ju sngewtynnat ïa ki briew ba sarong. Ngi hap ban long kumno? Kiba sngew, opposite jong jingsarong dei kaei? Ba sngewrit. Ngi hap ban kup ïa ka jingsngewrit. To. Kane ka ong ka ktien jong U Blei. Wat ai ba u riewstad un sarong ha la ka jong ka jingstad, lymne uba khroh un sarong ha la ka bor. U riewspah to un ym sarong ha ki spah jong u. Kata ka dei ka ktien jong U Blei. U Blei um sngewtynnat ïa kiba sarong. Nangta shuh shuh, hynrei uba sngewsarong to ai un sngewsarong ha kane. Ba u shemphang bad uba u ithuh ïa nga ba nga long U Trai. Kata ka dei ka jingsarong ka jong ngi, ba ngi ithuh ïa U Blei u jong ngi. Ba ngi don U Blei u jong ngi, ngin sarong halor kata ba U Blei jong ngi u long ba lah. To, last. Sa tang uwei. Pynmeh biang, sa mano sa iwei. Kloi, wan noh sa kynthei sa iwei. Yes. Oh, mynta ki la shlur. To hap ai jingthap kti kein. To. To plied kein. Meh. To hap plied. Namut don virus beit. Da meh ka mut don virus. Phi nang plied. Ym ju nang shuh khynnah mynta ban plied ki torchlight barim mo. Hoi nang. To uwei to. JKS. JKS. Te weng noh kein sa thep biang la meh ne mynta. Une u JKS virus, sa uwei virus u don. U dei uei? JKS. Along. Nang mo. To ap. Ap ne mo. Mynta ym ïa nang shuh ban leh ne torchlight barim mo. To. To, ap mo. To. To pynmeh kein. La meh ne em? La jah tu virus, la weng tu virus. To khublei shibun, to thap kti ine ruh i la wan, kong to. Virus aïu? JKS. Jing. Bad words. Jingkren sniew. Kren sniew, hangne nga kynthup bun ma kiei kiei, jingkren sniew ïa kiwei. Mo, ba kren sniew ïa kiwei. Mynne i nongpynpule sdang i la pule ïa ki bynta khyndiat. Hangto ruh ki don shibun ki bynta kiba dei ban map iwei iwei. Wat katu ka theme ba phi pyndonkam, Ephesus lynnong ba 4 mo. Da phi pule ïa ki dkhot ba 29, shadien ruh ki don ki jingïasoh, sorry, 26. Ki dkhot 26, 27, ki don ki jingïasoh bad kane. 4:29, ka ong kumno? Wat ai ba kaei? Ba kano kano ka ktien aïu? Ktien sih kan mih na ka shyntur jong phi. Hynrei tang kata kaba bit ïa ka ban tei, ïa kaba donkam ba kan ai ka jingai ei kata ka ïohsngew. Ka mut kaba ngi kren ïa kiwei kam dei ban dei da ka ktien sih, na kiwei kiwei ki ktien kiba pynsngewsih ïa ki briew. Hynrei ka dei ka ktien kaban tei ïa kiwei, la mut kan ai ka jingai ei lane kan pynsngewtynnat ïa kiba ïohsngew. Ba kin ïaroh ïa u Kpa jong ngi ba ha bneng, kin ong kitei ki dei ki khun Khristan. Nangta shuh shuh, A Trai, uei un ïoh shong ha ka tabernacle jong me, ong ka ktien jong U Blei. Uei un ïoh shong ha u lum ba kyntang jong me. Ka jubab ka don hangtei hi, ka ong kumno, ka kumno, ka Salm ba 15, uta uba ïaid beit, uba leh hok, bad uba kren ïa kaba shisha, u bym kren siar da la u thylliej lymne um leh sniew ïa la u lok. Nga shu ai sha kine ki dkhot, ngan sa batai ïa phi. Bad kaba lai ka dkhot ka ong kumno, nga thiah sniew iwei, wat bishar ba yn ym bishar ïa phi, namar da ka jingbishar kaba phi bishar, namar da ka jingbishar ba phi bishar, yn bishar ïa phi, bad da ka jingthew ba phi thew ïa kiwei ruh, yn sa thew ïa phi, ong ka ktien jong U Blei. Kaba mut ba phi, kane ka ktien kaba ngi kren, teng teng, haba ngi kren shaphang kane ka jingkren sniew ngi ong, ka kynthup bun kiei kiei. Kaba nyngkong ka ong ki ktien sih ktien sang ngim dei ban kren. Lada ngi kren ka mut ka pynsngewsih ïa U Blei bad ngim dei ki khun jong U Blei. Kaba ar pat de kaba nga mut mynta ka long kane ka jingkren sniew ïa kiwei. Ngi kren sniew ïa kiwei. Ba haba ngi kren sniew, ka pynmong ïa kiwei ruh. Kaba lai pat nga khlem thoh hangne jingshisha ka don kawei ka bynta hangto hi kane kaba phi pyndonkam ïa ka theme, hangto hapoh ka thoh kumno, kawei ka kyntien, ba kren da kaei, da ka jingbitar, jingdom. Non mano ba dom bieit ne? Mano ba shu dom bieit? Ma tang kren tiak la saw ki shkor, pfiu, la ïeng, ki sniew la ïeng, shh, la ïeng. Don ba long kumto, mar syn kren mo ba dom de, ba dom. Ka ktien jong U Blei ka khlem ong kumno? Ka khlem mana, ka khlem khang ban dom. Ka ong kumno, 4:26, Ephesos 4:26 sa pule, to bitar, hynrei wat leh aïu? Wat leh pop. To bitar hynrei wat leh pop. Wat leh pop pat. Wat shoh briew. Mo? Lane wat shu kawang ka pela, wat kawang ki dom, shu dom noh jah, noh jah. Phi, kine ki briew ba dom dei, teng teng ka dei ka ktien. Sngap ngan batai ïa phi. Ngan ai example ïa phi kawei. Sa leh experiment ïa phi. Ne ngam tip phi la ju leh experiment ne em. Shu buh mynta ma phi phi ïaid. Phi wan nangtei, nangtei phi wan, nga ïaid nangne shatei. Shu buh nga ïaid nangto. Shu buh nga kren ïa phi, shu buh mynta ruh ngan kren. Ngan ong shaei? Shu buh nga ong phi leit shaei? Phin ong kumno? Ha? Shu buh ngan ong phin leit shaei? To, lada nga ong phin leit shaei? Shu buh nga ong mynta. Phin leit shaei? Ha? Phi sngewthuh kata? Katu ka ktien ka don ka reaction em. Lada nga ong ktien phin leit shaei? Ngan leit shaei? Tang mynta ne la sngewthuh em. Namar da phi kren da ka ktien shaei, phi ruh shatei, phin ong mynta ne em. Phi, dei na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka mut ngi hap control ïa katu ka ktien ka jong ngi. Namar balei? Ba ka dei na ka reaction. Shu buh lada mynta don briew ba dom ïa phi ong la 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 ïa sha la la. Shu smile kumne em. La jah jingdom. Sngew? La jah jingdom. Ka mut kan ym mih kaei kaei kaba sniew. Namar balei? Ngi la control ïa lade ïa ka jingdom, ngi shu smile. Phi, ki jingsniew ka mih namar ba ka don ka reaction kum nga ong mynta. Ka dei tang ka ktien ba ngi kren. Mynta phi la proof ïa da lade ruh. Nanga kren stet, phi jubab stet. Nanga kren suki bha ïa i sur ba jem, phi ruh phi jubab jem bha. Nanga kren khor, nga mut phi ruh phin jubab khor. To, kata ka dei ka bynta kaba ka ktien jong U Blei ka kren. Ba ki ktien jong ngi ki dei ban long kiba jali ja um, kiba long katkum ka mon ka jong U Blei. Nangta sa kaba khatduh ha kane ka bynta kaba nga kwah ka dei kane Mathaios, ka long ba ngim dei ban bishar ïa kiwei. Da bishar ïa kiwei teng teng ïoh ngi ruh bakla. Peit bha ine, don arngut ne ki briew ba die aïu? Ba die. Utei u bah ba dei, utei u bah shane ka liang. Une shane ka liang mo u bah, u dei ba die kait. Tang ba bapli u dei ba thlun de. Une u shu ïeng tu u ong, thied ngait, thied ngait, thied ngait, thied ngait, thied ngait, thied ngait, thied ngait. Ngot um lait bapli u ba thlun de mo, u thied, ong thied ngait. Itei kong ba thied pat, la samut la rkhie, rkhie. La thied, la thied, la mut lait. Ïa tang ba ïa lade ruh i thlun pat. Tang ba bishar pat kiwei. Itei kong pat, la rkhie la smile. Ni itei bah ïa ka ngait ruh ong, ïa ka hait ruh ong ka ngait ana. Ïa lade ruh um tip, ïa lade ruh ong ka hait mo. Utei u bah ong ka ngait, baroh arngut bakla hi. Phi na kata ka daw nga ong, wat ju bishar ïa kiwei. Da phi bishar, Namar baroh khoit ngi long kiba duna, ong ka ktien jong U Blei, ban da kheiñ ïa ka pop, lei baroh khoit ngi long ki nongpop. Baroh ngi la leh pop, ngi la duh na ei ka burom jong U Blei. Ha khmat jong U Blei ngim long ei ei, te ngi long baroh khoit kumjuh. Ngim lah ban bishar uwei uwei ba utei, utei ba sniew, utei ba long kumta, utei ba long kumta. Da ngi long kumta em, U Blei um sngewtynnat. Bad haba um sngewtynnat, kaba mut ba ngi don tu virus ne, ngim lah ban long ka jingshai jong U Blei. Te ban pynkut nga kwah ban ong kumne. Lada ngi kwah ban long ka jingshai sha kiwei pat, ngi hap ban clear ïa kitu ki virus lai tylli ki ei. Mynnyngkong, JBK. Jingbym, ba ar, JSR. Ba lai, jingkren sniew. Phi ka long ba law. Law ïa ka jingbym kohnguh, kup noh da ka jingkohnguh. Ïa i mei i pa, ïa ki baheh basan, ïa ki nongïalam, ïa ki nonghikai. Law noh ïa ka jaiñkup jong ka jingsarong, kup noh da ka jingsngewrit. Law noh ïa ka jingkren sniew, hynrei ngin kren noh da kaba bha bad ngin kren ïa ka jingshisha. Kita ki lai tylli kiba phin rah na ngi sha ïing, da phi leit sha ïing kynmaw ïa kine bad da ngi lah ban leh kumta ka mut ngin kup ïa uta u briew ba thymmai, kumba ong ka theme ka jong phi. Na ka bynta ka burom jong u. Amen. La sngewtynnat ne em baroh? Sngewtynnat dei, nga ai khublei ïa i Tymmen Basan namar ka jinghikai ka jong i kaba long practical. Ym tang ïa kine khynnah kiba rit hynrei ka long ka jinghikai ïa ngi kiba la heh la san ruh. Bad kaba shon bha ïa nga ka jingkren jong i Tymmen Basan mynne ka long ba ka jingbym kohnguh ka don ka jingma kaba ap sha lyndet. Te ïa ngi kiba la san ruh ngi dei ban kynmaw bha ïa kata bad kumjuh ngi dei ban hikai ruh ïa kine kiba ki khun ki jong ngi ba kin long kiba kohnguh naduh dang rit bad ynda ki la heh la san kan suk shibun ïa ngi kum ki kmie ki kpa. Te kane ka por ngi la poi noh sha kaba wai. Te ngan pynkynmaw khyndiat ba kine ki khynnah kiba ïa don hangne khmat kin sngewbha ban shong hajuh da la wai kane ka jingïaseng. Bad kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa kyntu ïa phi ba phin sngewbha ban phah biang ki khun namar ka jingïaseng kaba shibit 5 baje kaba ngin ïoh ruh ïa ka jingpynkut jong kane ka Children's Sunday. Te kumne ruh ngin ïa wai noh ïa kane ka jingshakri jong ngi. Te ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 601 na kaba thymmai bad 586 na kaba rim. Te shuwa ban rwai ngan shu kwah ban ai khublei ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka janmiet. Ïa ki nongpule sdang bad duwai, nongpynspel, ïa kiba ai special number, ïa ba pynkyntang Tymmen Basan, pynkyntang ki jingainguh bad kyrpang na ka bynta i Tymmen Basan, i ba ai ngi ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong i bad lem bad ruh nga ai ka jingkhublei ïa ki paralok ki jong i kiba la wan synran ïa i. Kane ka por ngin ïa ïeng lang baroh, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 601. Ki kmie na Salem, ki khun ki lam sha u Jisu, ki synran te kim shah kin wan, ki beh noh ruh ïa ki. U Jisu Kynrad u ïohi, u peit sngewbha u ong ha ki, shah ïa ki khynnah ban wan ha nga. Baroh saw tylli ki dkhot. Ki kmie na Salem, ki khun ki lam sha u Jisu, ki synran te kim shah kin wan, ki beh noh ruh ïa ki. U Jisu Kynrad u ïohi, u peit sngewbha u ong ha ki, shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. Ngan shim kum ïa kita ban kdup ha ka shadem, ngan long nongsumar ïa ki ruh, wat beh noh te ïa ki. Ha nga ki dohnud te kin ai, kin shong bad nga ha ri jingshai. Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. U suk bun u Jisu, u khot sngewbha ïa ki, da bun hajar pynban ki dang sah, ka nam jong u kim tip. Kim pat ithuh ka ktien U Blei, kim pat ïohsngew ka ktien ai ei. Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. Ki riewdum to wallam, to ring ki bynriew baroh, kin bret ïa ki blei thaw jong ki ban ngeit ka ktien jong me. Pynpaw ïa lade a U Blei, pyni ha ki ka jingai ei. Khot ïa ki khynnah ban wan lut ha me. Ngan khot i Pastor Lyngskor ban pyllait ïa i jingkyrkhu pynwai. Ha kaba wai noh jong kane ka jingïaseng ha kane ka por kaba long shi bynta na kane ka sngi kaba ngi ïoh ban shakri ïa me ha kane ka jingïaseng Children's Sunday jong ka balang. Kyrkhu ïa ki bynta baroh ba ngi la pyndep. Pyndei ruh ha ngi ïa ka khubor ngi ïohsngew lyngba u shakri u jong me. Bad pyllait ïa ngi kumno ngin mih na ka ïing ka jong me ryngkat bad ka jingkyrkhu Blei ka jong me. Ka jingai ei ka jong U Trai Jisu Khrist, ka jingïaibah ka jong U Blei U Kpa, ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïa bud bad ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por, ryngkat bad ka jingïaseng khynnah jong ka balang, ryngkat bad ka balang ka jong me hi, bad ki paid riewngeit kiba don kylleng satlak ka pyrthei. Naduh mynta haduh bymjukut ruh hi. Amen.